Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi wan aiti ha me ïa ki jingangnud ba bun jait ryngkat bad une u paid jong me, ba buh ha khmat jong me ïa ki jingkyrpad jong ki. Don kiba pang, don kiba shitom, don kiba sngewsih halor ki ïing ki sem, don kiba sngew kut lad, don kiba sngew jynjar, don kiba duh jingkyrmen, don kiba ïam halor ki ïing ki sem, halor ki khun, halor ki jingbym biang jong ki kam ki jam, don kiba ïam halor ki pop kiba ki la leh. Jisu, shim tip pura ïa baroh ki khun jong me kiba ïai duwai lang bad ngi ha kane ka khyllipmat. Ai ki nang ïoh jingtngen, ai ki nang ïoh jingkhuid, ai ki nang ïoh jingkoit jingkhiah ha ka met ka phad jong ki, katba ngi kyrpad ïa ka jingisynei ka jong me. Ngi shaniah ha me ko Jisu, ba men shim tip pura ïa ngi katba ngi duwai kyrpad na ka bynta ka jingisynei ka jong me halor jong ngi. Pynshlei ïa kane ka jingduwai kaba ngin sa duwai mynta. Pynshlei ïa baroh ki khun kiba sngap ïa ka jingduwai. Pynshlei ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka jingduwai. Bad kumjuh ruh ïa kiban sa duwai hadien. Ai ba kin nang ïoh kajuh ka jingpynshlei jong ka jingisynei jong me halor jong ki baroh. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la syrphna ïa u, u la ïap bad la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist. Ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist. Ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei, ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka ktur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dingmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynbang hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ktup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei ka jingpynlei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingthngan bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka khyllipmat. Ryngkat une u paid jong me ba duwai ryngkat bad ngi, ba thrang ïa me, ba khot kyrpad ïa me, ngi duwai na ka bynta jong ki baroh, na ka bynta ki jingangnud jong ki, na ka bynta kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi, na ka bynta kiba sngewsih, na ka bynta kiba sngewpop, na ka bynta kiba sngew bym biang, na ka bynta kiba jngai na me, na ka bynta kiba sakma, na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid, na ka bynta baroh ki khun ki bym pat ithuh ïa me haduh mynta ha ka jingim jong ki, na ka bynta ki khun ki bym pat ïeit ïa me ha ka jingim jong ki. Lem bad ka jingisynei jong me, pynïoh ïa baroh ki mynsiem sha ka syndah jong me, sha ka dohnud ka jong me. Ko Jisu, saitkhuid ïa ki khun jong me na ki pop ki sang jong ki mynta, da ka snam, da ka um kaba mih na ka kurim jong me. Ko Jisu, katba ngi duwai, ngi duwai ryngkat bad ka Salm 89:4 ter ter. Ngan pynneh ïa ki khun ki ksiew jong phi junom. Ngan teh ïa ka khet jong phi ban sah pateng la pateng. Ki bneng, ko Trai, ki ïaroh ïa ki jingkular jong me, ka kynhun ki angel ïa ka mynsiem bajutang jong me. Naba uei ha bneng uba kum U Trai? Uei na ki blei uban ïakot bad U Trai? Ma u u dei U Blei uba itieng eh ha ka dorbar ki angel, uba khraw bad uba itriem ha kito baroh kiba don sawdong jong u. Ko hynmen ko para, ngi dang burom ïa U Trai uba don burom, U Trai uba bat ïa ka jingkular, U Trai jong ka bneng, ryngkat bad ki kynhun jong ki angel. Ngi kyrpad ïa u mynta ba un dup ïarap ïa ngi ban bat ïa ka jutang. U Trai u long ba khot ïa ngi na pdeng ba bun jait ki blei jong kane ka pyrthei. Ngi don uwei U Trai, uwei U Blei, uba ïai jop halor baroh ki blei jong kane ka pyrthei, halor baroh ki bymman. U Jisu u long U Blei uba jop. Ko hynmen ko para, phi lah ban don hapdeng ba bun jait ki jingtlot ki jingsngewsih, namar ki jingpang jong phi, namar ki jingtlot jong phi, namar ki jingsngewsih ki jong phi, namar khlem seisoh ïa ka jingim jong phi, khlem seisoh ïa ki ïing ka sem jong phi, khlem seisoh ïa ki kam ki jam jong phi. Lehse khlem seisoh ïa ki dawai ka shin kaba phi dang die man ka sngi. Phi dang die bun ki dawai, hynrei khlem ïarap khyndiat ruh. Ha kane ka khyllipmat ko hynmen ko para, to ngin kyrpad ïa U Trai, to ngin khot kyrpad ïa U Trai U Blei jong ngi, ba u long U Blei uba itieng eh ha ka dorbar ki angel. U long U Blei uba don burom, u long U Blei uba pynkhoit ïa ngi, u long U Blei uba pyllait lut ïa ngi na ba bun ki jingeh ki jingshitom jong ngi. Ko khun ba ïeit baroh, lehse phi don ka jingpang kaba shyrkhei ha ka met ka phad, phi don hapdeng ka jingpang kaba jur, lehse ki ba ïeit ba thoiñ jong phi ki thiah pang ha ki hospital, lehse phi dang angnud bad khuslai kumno phi lah ban sumar ïa ki, ban siew ïa ka bai dawai ruh ym don pisa ka tyngka. Lehse phi dang kit ram namar kiba pang kiba shitom jong ki ba ïeit jong phi. Mynta phi sngewsih namar ki ram. U Trai u don ka lad ka lynti ban siew dap ïa kita baroh. Shaniah ha u, shaniah ha u, namar Dei namar ka jingisynei ka jong u, u la wan hiar halor kane ka pyrthei. U la wan ban pyllait im ïa ngi, ym tang ki jingpang ki jingshitom, hynrei na baroh ki jingeh kaba ngi don, ïa ka ram kaba ngi kit, ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom, ïa ki jingsngewkut lad jong ngi, ïa ki jingsngewsih ba bun jait jong ngi, ïa ki jingjynjar jong ki ïing ka sem. Lehse ngi don ha ka kti synshar jong u bymman bunsien. Lehse ngi sngew ba u bymman um ju peit noh na ki ïing ka sem. Lehse kam ju kut ïa ki jingpang jingshitom ha ki ïing ka sem. Lehse ka mat met ka phad jong phi ka tlot palat. Phim lah shuh ban ïeng, phi dang thiah ha ka jingthiah pang. Ko hynmen ko para, U Jisu un sa wan sha kata ka jingthiah pang jong phi. U Jisu un sa wan ha kata ka jaka trei jong phi. U Jisu un sa wan sha kata ka business ka jong phi. U Jisu un sa wan sha ka pule ka puthi jong phi. U Jisu un sa wan sha ka interview jong phi. U Jisu un sa wan ha ka jingbylla jong phi. U Jisu un sa wan rung ha kata ïa ka ram jong phi. Phim nang shuh ban siew dep. Mynta U Jisu un sa thaw lad ïa phi. To long kiba shaniah. Bret tylli ïa lade ha U Jisu ïa ki pop jong phi. Bret ïa ki pop jong phi sha U Jisu. Ong ïa U Jisu, Jisu, nga long nongpop. Nga la leh bun kiei kiei baroh bym lah ban long. Mynta nga don ha tmier ka jingïap. Nga pyrkhat tang ban pynïap ïa lade. Nga sngewkut lad ko Jisu. Plie lad ïa nga. Plie lad ïa nga. Pyrta sha U Jisu. Plie lad ïa nga ko Jisu. Plie lad ïa nga ko Jisu. Ha kaba peit ïa U Jisu ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Kyrpad ïa U Jisu. Jisu, plie lad ïa nga ha kane ka por jingisynei jong me. Plie lad na ka bynta ki khun jong nga. Plie lad na ka bynta ki hynmen ki para jong nga. Plie lad na ka bynta u pa ki khun. Plie lad na ka bynta ki mei ki khun. Plie lad na ka bynta ki mei ki pa baroh. Plie lad na ka bynta ka balang baroh kawei. Ko Jisu ba ïeit, ai bor ïa ngi, ai bor ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, Jisu, Jisu. Ai ka snam ba kordor jong me ka nang ban tuid halor kine ki khun kiba duwai ha kane ka por jong ka jingisynei. Jisu, pyllait lut ïa ki ïing ki sem jong ki mynta. Pynkut ïa ka longïing longsem jong ki na kine ki jingeh kaba ki ïakynduh. Jisu, don ki khun jong me ki don hapdeng ki jinglerai namar ki jingleh palat jong ki ba thoiñ jong ki ïing ki sem. Ha kane ka khyllipmat ko Jisu, pyllait lut ïa ki na ka jinglerai jong ki. Don bun ki khun ki ngop ha ka pop ka sang. Ko Jisu, pyllait lut ïa ki na kata ka jinglerai jong ki. Haleluia, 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 haleluia. Don ki khun kiba duwai ryngkat bad ngi kiba pang cancer, kiba shitom jur, Jisu, ai bor ïa ki mynta. Ai ka bor jong ka jingïeit jong me nang rung jylliew ha ka met ka phad jong ki mynta. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, shai ïa ka bor Jisu ban hiar halor jong phi. Thrang ïa U Jisu. Peit ïa ka sakramen. Ngeit ha U Jisu. U dei u Blei jong ngi. U dei u Blei ba pyni ïa ngi. U dei u Blei ba ïeng jong ngi. O Jisu, ngi peit ïa me. Ngi thrang ïa me. Ngi kwah ïa me ba men wan rung sha ki ïing ki sem jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, ai ïa ngi ko Jisu. Nang pynkhuid ïa ngi ko Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Jisu, pynjanai ïa ka jingim jong ngi. Pynjanai ïa ka jingim jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin pan ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. Ngin nang kyrpad ïa u ba ngin long shisha ki khun jong ka jingisynei. Bad baroh ma phi kiba shim bynta, dei ban thrang ban khring ïa kiwei ruh sha kane ka jingduwai man ka sngi. Phi dei ban share ïa kane ka jingduwai bad kiwei. Phi dei ban khroi ïa kiwei ba kane ka long ka juk jong ka jingisynei. Lada ngi pyngam ïa lade ha kane ka bor jong ka jingisynei, ngin sa lait im. U Jisu dang theh lut ïa ka jingisynei na ka bynta jong ngi. To ngin nang ïoh pdiang ïa ka jingisynei, ka jingkyrkhu na u Jisu, da kaba rai kut ngan trei shitom ban pynphriang ïa kane ka khubor babha sha ki hynmen ki para. Ba ngan kylla long u angel jong ka jingisynei ïa kiwei ruh. Ba ngin long apostol jong ka jingisynei na ka bynta ki khun kiba donkam ïa ka jingisynei ha ki marjan marpa jong ngi. Ngan ym ïohmad marwei ïa ka jingisynei. Nga kwah ïa kiwei ruh kin ïohmad ïa kane ka jingisynei, ko Jisu. Ai bor ïa nga ba ngan long shisha ba duwai ïasaid, kumjuh ruh nga pynithuh ïa kane ka jingisynei ïa kiwei ruh. Ai ka bor Trai nang ban hiar halor jong ngi, ngin nang pan ïa ka jingkyrkhu, ba ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu na u Jisu ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Kyrkhu ïa me, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Pdiang ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.